Kaseng HYC haka artering mentau penai kala lej ban ujor ke jing tho show director katanat distribution jong ke MEPDCL halor ke jing bam shai bahai ke jing bu dorio smart meter ba ka sarkar ka thmu ban pendai haki yeng kisam chuki paj ba kani ka de ka bau secretary kaseng ba roy ku person ram ulai thu halor ka jirwat no smart meter Nakaliang jong kini ki officer kila say ki kot kisla kabay ba balay kani ka dor sa kontrak kapoy do aspa like to arkro kabay bat ka jingthit ya ki smart meter kabay ka installation cost mo ka jing pendad kumbala kren kumbala yasay menin hakmat jong deputy CM ila yasay ba ka dor jong kata ka dor jong ki smart meter ka basic cost ba GST ba kumju ka dor pendad kapoy hisis pa khat kandai krut Reka jingkeli ka bangingi keli yaki kalong ba balay pat la poy kata ka dor kontrak ka poy do aspa like ko arkro. Ti hadian bangila keli nakaliang jong kini ki officer kila say yaki kot kisla. Hakaba kila pen iba kani ka jing pendat ya kini ki smart meter. Kadai ka karukum pendat nani kata ka teknologi ka batumay. Hakaba baro na dong hadong lale da ki software ba ki system di batumay. Ki aba nakaliang ka jong ngila keli ba balay pat la pen lane kat nun onlut ban pelut ya kita no ban wanra ki software ki hardware lane kita kitiar ki ba kumno ban lum jingkhen ya kata kador jong ka jing pendon kami ki brio ya ka boarding electric lang ba ka jing pendat ya kita ki smart meter kila pen i yang ya kador kawai kabangi ngilap kalong ba kani ka teknologi ka buat mai ka MEPDCL kan pendon kam ban pentri kami kini ki arlak teli ki smart meter kajing lut tang nang benta ka software kapoy kumbanyo ko prakrur tengka bat ka baar pat arpo krur tengka on pelun nakabenta ban bakani ka company kan penyat lani kan penyat ya ka kam kan repair lani kan pen kumno la dadon kajing snew ya kini ki smart meter lani ki sim card bakum ta ter nakabenta artili gisnam ka operation and maintenance cost kaba on seal ya kani ka company kan poy do arpo krur Tikini kini ki artili ki komponen ki ba pelong ya kani ka dor jong kani kontrak bakan kiu hado aspa like ko arkrur kumangi ong menin hakjing sya ladang iken tang ya ka dor jong smart meter ladang iken tang ya ka dor pendaj kadai ban poi tang sya hat kanai krur nre haba pen ipat menta ba umdei tang ban pendaj ki smart meter nre namar baki wanra ya ka teknologi ka bat mai ki pen i ba ka dor tang jong ka software ka ba kumnu on lum jingken ba baro khat kan don tang ka wi ka center ka ban lum mi ki jingken ki tu ki smart meter lan nadu pa pendat hagiyeng ki sam ki jong ki brio nadu pa pendat ki transformer ya cable uban pendat na upus hadu hayeng jong ki brio ka kata ka spa khat wi krur ka banging yong ka batam ka dehang ta ka banyu pu pra krur on pelut ha ka ban le ki software ka batmai ban arpo krur pat on pelut na kamentaki artili gisnam hakabakani ka company kan penya ya ka kam tat hadu ban kut kani kontrak period ka jongka